Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Kesarkar jela ubadai pet ya ketenat jengok kai perthai ubak pol lingdo habaya keren mat kilat pathai kubor mentak sengi ke nyotrik ujele ula ong habaya nujor menta ke jingwan jong ki breu ki banabar ban wan jengok kai ki benta jong ke jela Meghalaya kalanang jor badru ke jela kalayok jingerap pisa nake Asian Development Bank bari ki benta badan ki jaka jengok kai perthai lakin thup lang baro banyo ya ke jing kershan Hagani ka sengi ubak pol ula keren ru halor ke jinglong jingman jong ke sun beneng ha ka bala sakhi baki breu ki banabar kum na gohati ki khamper khat ban wan seselong namar ke jinglong ke sun beneng ki benta jong ki jaka balong bej kalong sapa palat ha ka baide ba ka jingshit bat ka long ka bamla sha bat ayo i baki ni ki breu ki kham yalit kai se sora bat ki wei ki jaka ki badan hapo ke jela bat ka ni kala yarap ru i ke jela barok ka wei laino satang ka jingduna ha ka liang ka boarding namar lada phai se jingwan kai ki don bon balai ki breu na kaleng ki benta jong keri ki balayawan se ki jaka balong lum kum ka Meghalaya tang ban light na ka jingshit jong ka sngi ula ong ru ka sarkar ka don ka song jingerap ka balamang na ka benta ban ai jing kershan haman la ka wei pa ka project se ki jaka jong ka perthai ki badan se ki than nong kendong ka ba marshi pholak tingka because of the increase in temperature. In fact, people from Guwahati visit Shillong more, visit Sora more now to run away from the heat of the plains. So it has, to that extent, it has impacted us positively. The only thing that it has impacted us negatively is in the power sector. But as tourists, as a tourist destination, Meghalaya has gained because more and more people from the plains are coming to the hills. Kadi ba pol malong natari kini kilora tu sum dia sedang keluar ban kio di ande kemba ini bagi yang don ke turis sport ni tadi ni pat yo ira suka dari turis ni di ban baik tu nak yang suka suku ki egilti bakin kentiu ke pang kilora turism na Ni don menda ke package ke ba di ai ke Kershan nak dakawai ke project ke Shipaulang ke sarkar ke ai adu nyolak stek ti kila macam dah kata ti kila cover yang borok ke state buat hagini circuits ni kila yo ke funding nak ke Asian Development Bank nak ini ki circuits ki kindan ki homestay kindan ke improvement work di spot tahu ti omapi kalak untuk along all inclusive. But the tourist inflow now is increased by leaps and bounds. So I really am not aware of this data stuff that you mentioned. Right.